ban ai chinh slur xiao xiao hang ta bangam pa xiao ki jikus lai Kajing puli na kitab u Jeremiah kalenong kabalay kadukot khatsao hadu bakhat nyaw Tuan pai phi ko khun haram u ong trai namar ngalong kan rat jong phi ngan shemi phi wei naman lakashnong bat arngut naman lakashikur ban ngan yalami phi sha sion ban ngan ay phi kinong aplang brod ki bakat kum kadonut jonga ban psai phi da kajing stat bat kajing shampang tenda phi layaro bat yabun paj hakata kari hakito kisni u ong trai kinom ye ong shu kasnduk kajutang trai enom ya perkhat shu shapang jongka ne en dang ken mau ne en dang benut shu yaka enom thau biang shu yaka hakata kapor ya ka Jerusalem an sakhot ka khat utrai pat kijaj benriu baro kin sialai lang shaka syaka burom jong utrai ha Jerusalem bat kin ambut mutlab shu ya ka donot boman jongki kaktin jong utrai Kajing puli na gospel bakhoj kat kum Matthews kalenong ka bakhat lai kad khot khat pra du ar phulai ha kata kapor Jisu laong hakisnran tos ngap thu bha namar kata ya ka parsi jong unong bet habau no yo sngew ya ka ktien shphang ka hima bat umsu tho eka ubaman wan bat urong no eka ba labet hakadunut jemu uneu long uta yau ba labet harut lenti utapat yau ba labet hakadeu mau udai uta ba yos ngau eka ktien bat sisndon upadiang eka da ka jingkemen penban umdon thiet ha ladihi bat une sipor arpor henrei habawan ka jingjanjar ne ka jingban ben na ka banta ka ktien kloilan un kolon no utapat ya wala bet apreng hisya udai uta bayo sngaw ya ka ktien henrei ki jingkuslai jong ka perthei bat ka jing ek ya ka spa ki kijap ya ka ktien kumta sei so ei utapat ya wala bet ha ka khandeu ka babha udai uta bayo sngaw ya ka ktien bat usyam phang ya ka une da shisha usai so don nubasai hadu shispa sha don nubasai henriu phau sha bat ubasai lai phau sha ka gospel jong trai Slay